Jolly Belly, kedukan ke bapila ban yolut iki jingdon kam ki baman la kasni ki jongpi, badi ki marba mardi hakador ke baduna. Laru ban yo iki jhur ki jhep ki so ki pai, badi ki jaj do ba pher ya ki balawan ra na keleng ke rilom khasi. Kat ba pinang thi ki jingdon kam ki jongpi, pilaru ban e shipor ki khunrit ki jongpi, hakajakai le kai ke balabu kerpang na ka banta jongki. One room shagadukan Jolly Belly, but me da ka jinkmen. Ya ki jingtep ki bakam nya laban yo da ka bapon hau number nyo not san nriu pra nriu san nyo but kndai pra nriu lai not lai nriu. KS Carson Teo Production kala pelaj patba ya ka film khasi ya ka balai kerteng ki umat ha ka jingelang ka balalong ha ka Shillong Press Club ha ka sisa jan khatlai tarik unai wing ar hajar ar phawai ya ka te ka film na penbit penbiang bat penwandur da uba S Carson Teo uting shop ka te ka film ulong Krishan Khemdeng padia ka benta jong ka puran khana la shim da ilasara pathau kat baya ka benta jong ka puran samla la shim da ka banala nongsin. La pelaj ba ya ketika film da President ke Meghalaya Filmmakers Association uba Commander Shangpliang ha ke jingye don ringkat lang ki wei ki ting shop ki puran. Habakren ha ketika sngi uba S Carson Teo la yathu ba ula sedang shim ke khaya ke company film hadien ba ula ya kendo ya uba ki nong room ubala ai men semi uban ya chakmat ha ketika kam. Shu uba Carson Teo la yathu ba ka film ki umat ka kren shapang iwe ikna shong yeng briu iba jumat iki jing e ki babon na kawai ka Porsche kawai pat nreiling ba ka jing e sha jong i hapdeng ki te ki jing e ila yo ka bakut ban job thiau ya ki baro aji sha ka film la sedang bandring na do aja kat pra banai me tabang yang nembar ban ring tang sin ste yo ngimla ban ngi po ta ba de si cuti bagi ni kena bon kita ngi pule kita ngi don ki chong kam ting na pendem ting ile skuki ban ngila pendem ka bandring ha do ba ku du aja khandai bat ngi yo ba ka certificate au aja apo chua ka nok daw te kawai ba so tan ni ko ba kini ki khana ni wa tho hi nga ki khana tho hi bat kum ju ka dai re te kata kawai ba ringkat penjer rap jangi ba dona ni ba pan kerjaan ba cukup majulong ba ku ka kerteng kerjaan jangan nak kalian gabon war kana ka dik sing peringkong ru biang kitiar ki kum karni ka kepung cedawa jadi ka jup menta kalau ka bae sang ni biang ka ba long har jingela ban manage ka bangila ye sem jige financially ka mong ma te ka we ru dang don ni gi ba ngi dang duna mar ba ka dik sing peringkong te bidang habwa ki jing arab ki jing pan di arab daki ku belaya chakman kom jing ba komanda ki jong ba section belakang ya chakman ngi dang keli jing mut hi kumnongin le kumnongin approach kumnongin sedang gini ki epro President ke Meghalaya Filmmakers Association uba Commander Shangpliang ule yathu ba kinong shna film khasi ya kani ka jilla ki ju yakendu bun ki jing e ka be dei bat ka beitingka bat ka jing yo jing bit ban penmi film ula benrap ba ka sarkar jala kamlong ka bakloi ban kershan ya kinong shna durim namar ba shim la shna ka nu ka policy ha ka ba ye dei bat ka film making ne ka jing shna film ule yathu ru ba ha ka jilla don kata ka jaka kerpang ban pen ne screen ni ki film khasi hnrei lahap ban shu wai de ki wei pat ki cinema hall bat ka ni ka wan ra ka jinglut jing sap ka babun kham tam ki tu ki dang shu sedang ban pen mi ya ki dur em ha ka sien ka baningkong ka dei ba kumbal ong ba kasentiu nyimdon ya kata ka jaka bangin penya yo ki film ki jongi ngidan mentatang ko wei ka cinema hall kata ka di ka biju nama te ha biju nama ta hab yakni per lockdown dan pen i tu khot hi video lewat pen i taman tatang sila lain lockdown te ki film ki la yang lain ki pun ha ki film ta ki ban pen i ngi jing sha ba kar sentiu ngam ngadon jing sodia ba un pen i tang stay la kumno artayo ke di bania dan ri men tatang si tayo te simut dor pi la da ka film jong i ka yat ka hit kemur lakut no tang si tayo amar balai next lawan film ndi ngimdan ka wei ka jaka pen i ka balong dedicated naman ta kini ki film khasi te kalong ka ba shong nia kalong ka ba dei biang bangin don laga jong ka sinama hol ni ka polisi ha ka ba ka tiket ka di banlong ka bar bu dor hi da producer kamdei ban fix ga government amar balai ka dor jong tiket ru habang idi beri masuthu ba ni contribute ru ka shop government kata ka dei ka GST barok khoj kini ki nong sina film ki IGST kumangan itu ipi kum film kendailan ngalasiu la palat kumba saulat ka GST sya government
tang ka GST ta kamut ladang abu dor katno kamlele ka di ka free rate ta ka film ka ba itnat ki baru kilai pai moreover kamlei tang katamo habang ong ka tiket kini ki senama banabar kum kane ka kidon ki senama kum syabar ki bun ha ki senama ki bani te kitur ki investor ki wan kan changne dan ri mental ada government ko ong sang holding ka tiket te makir ki hab expect lano kan yo recovery ka bai hol lano kin yo e katu te kadon ke jing te khamtam lei pe menta kum sonde ki la ban bu da ko ka dor ma be bun bri kum monde la bat men step in penduna no ken in bu no tang kham duna ka dor te kata ka dei ka we na ki policy ka government ka dei banwara ka ba ar mental kum ong ban iba kastiu lada ngisnai ka hol kamut ra ka government ba kalashu ai e kum tu kum basna ya kini ki community hall ngi ka don ka gran baga government kasnai community hall takla IT no seki snong lane seki no ban penyan rai ladaki ay kisna mahol na kitu kisna mahol ka government kan kamai pisa ka revenue kan yo